Ha ka jingïalehkai Santosh Trophy final hapdeng ka West Bengal pyrshah ïa ka Kerala. Ha kane ka jingïalehkai final baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhait khlem lah ban pynkhih jar naduh ba sdang ka jingïalehkai haduh ba kut ka 90 minit. Hynrei dei ha ka additional time ka West Bengal ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba nyngkong ha kane ka jingïalehkai lyngba u Robi. Kata ha ka minit kaba 94. Bad dei lyngba kane ka shi gol la pynlong ïa ka West Bengal ba kan khur ïa ka nam lahduh jong ka Santosh Trophy 2024. Bad kane ka dei ruh ka sien kaba 33 ba ka West Bengal kan ïoh rah ïa ka Santosh Trophy. Bad ka dei ruh ka kynhun kaba ïoh rah bun tam ïa ka Santosh Trophy. Ha ka jingïalehkai Gulf Cup semi final hapdeng ka Bahrain pyrshah ïa ka Kuwait. Ba phai sha kane ka jingïalehkai ka Bahrain ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Kuwait da shi gol la not, wat la ka ïalehkai tang 10 ngut. Hadien ba u player u jong ka u la ïoh pdiang ïa ka red card ha ka minit kaba 52. Bad ïa kane ka shi gol jong ka Bahrain la ïoh ban thep ha ka minit kaba 75. Bad lyngba kane ka jingjop ka Bahrain ka la ïoh ban rung sha ka final. Ha kawei pat ka jingïalehkai semi final hapdeng ka Oman kaba don ha ka kyrdan kaba 80 pyrshah ïa ka Saudi Arabia kaba don ha ka kyrdan kaba 59 ha ka FIFA ranking. Ha kane ka jingïalehkai semi final ka Oman ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Saudi Arabia da 2 la 1. Ïa kine ki ar gol jong ka Oman la ïoh ban thep ha ka minit kaba 74 bad ha ka minit kaba 85. Bad lyngba kane ka jingjop ka Oman kan ïakhun final pyrshah ïa ka Bahrain kaban ïalehkai ha ka 4 tarik mynta u bnai. Ha ka jingïalehkai Premier League hapdeng ka Brentford pyrshah ïa ka Arsenal. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Arsenal ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Brentford da 3 la 1. Bad ïa kine ki lai gol jong ka Arsenal la ïoh ban thep nyngkong ha ka minit kaba 29 lyngba u Jesus. Ïa ka gol kaba ar la ïoh ban thep lyngba u Merino ha ka minit kaba 50. Bad ïa ka gol kaba lai la ïoh ban thep lyngba u Martinelli ha ka minit kaba 53. Bad lyngba kane ka jingjop ka Arsenal ka la kiew sha ka kyrdan kaba ar ha ka miej ïakheiñ point.